Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro ginigilong ki khubor bamta kasni. UMLA Kamaulai constituency ba Bright Stowell Marbanyang ula play pat ba ya kamadan football kabarin ka futsal ground kabadan hasnong lumaw nei Maulai umthlong men haga Southrik ukalaling kon arhajar arpausaw. Ya katay kamadan football futsal kabiale kay tang dungut silyang lapanya daki arngut si paralog uba champion player but uba Stevenson Kongtengkun kiba long try ya ka friendship futsal arena. Haba play katay kamadan football kabarent kabadey da uplang carpet plastic uba Bright Stowell Marbanyang ula ay jingero ikitiki arngut kibalakloy ban pelut na kaplala jong ban shna ya ka futsal tof katkum kamadan nila kay football zal jong ka perthei da kababot ika kendon jong ka FIFA. Kun kimadan yele kai kibakum kini kibandangwan hapo kasnong Maulai barnge scam kumbangi kabangi nang syong hang tei ba Stevenson ba champion kabangi keren hang tei ilai thu bailong ba kinong ile kai nakani kasnong hadu sibaji minmit kidangwan ban ile kai bat kibawan ru daki laipo saupungut ki khana te kalong kai kaba kaso ban yaro ikini namar balai kumbangi sotu kasnong Maulai ka jungi hai kini kiski kidon sibun ki jingja kamtam lele ki jingkerni ha ki jingdi ki balai pujan bat kamtam ka jingkerni habide bau new drugs ubla pensniu om tang ki shimet hai ula pensniu ya ka yeng kasem ka jongki bat ubla pensniu rupat kamtam ya ka emlang ka salang kawini ki daw balai ki kon samla ka jongi ki ngop ai ki jingmlien ki bakum kini kawin ki daw le singla banong kadi ka jingbom don ya ki jaka banya kelan met ki jaka le kai ki babyang ha ki snong ki thau langi phai kham tam ka snong Maulai kalong ka ki ba sosi namar ba kadi ka snong ka ba he tam hapo kani ka nongba ka jongi langi shimni in terms of area ka more than half of Shillong plat marshiteng ya ka Shillong kadi ka snong Maulai Henry kajingbun briuru kadai kawin ki snong kawin ki constituency ki babun briu tam hapo ka jala bro hubai Henry abangi pai pat ki snong ki thau ka jungi hapo snong Maulai pan ka ba sosi ka long ba ngidon khandiat ki jaka yele kai tengi scam ba ling ba ka contribution jong ki samla rang ba ki bakum kini makan yaram nam tak emlang ka salang ban pen pai pan ye ki samla ki jungi namar habam don kalat banyak kalan met bonsin ngi poi pat banle iki ki bawat ki bangim kwa banle tenge scam bakane kamadan om tang mansuan menile kai ban sultanan renga nge scam ru kane kamadan kalong ka jingkurku kum si benta banya kun ye ki jing ki bangi kum ka emlang ka salang ngi kendo ban nge scam ru bau bleu nang kerku nakam ta jong pi baro anhut nam tai ba champion ba kum juru nam tai ba Stevenson bau bleu nang kerku pi ke kam ki jingtrei ki jong pi nge scam ka ni mde tang kum ta rei ka jingtmu jong pi banora hot ban contribute ha emlang ka salang en rei ha ka jong ko rupan nang ni pila ban kamai mo haba pila invest kamut ka di bandon ka jingmi ban nge scam bau bleu nang don rekat bleu kerku pi ba bleu nang kerku ya ka hieng ka sem ka jong pi ya ki bahieng ki bahasam ki jong pi baro tenge scam ru bobleu nang kerku nakam ta jong ilang baro ne por kwam ta tenge scam banadu mta ski ling ba jong ki ila ban play ya ka ne ka friendship futsal arena akum ba ka kerting ka jing tmu jong ki ka we ni ki jing tmu ru ka dei nakam ta kum no ban wara ka jing i mo ka jing long perlok di nama tadaw kala ai kerting ru try ka ne ka friendship futsal arena na squad ru ban ya thu ba ngar ko dei we ba strat ba le football ngam dei player star player ne ba itu play le kai ta dei ka dei strat ka jonga ngai si stunan bat nge judon ka we ka team ka bangi ju shim bet banya shim menta kam tam kini ki ba above 35 ran we ka team bat abang shim itu ka team nga ai kerteng ka da ka friend ko no ka jing thu ka long ba ha ka ta ka team ka bangi le kai nge khot tangi ki perlok bat iki colleagues mo din makatara nga bu itai kerteng friend ko United maka jing tubu kolong banya lum si perlok
ban ya mi ban ya le kai ban ya kendu tenge scam rupan so tanan ba ling ba kani ka madan kila ai ru ka kerteng ka babyang ba kata kalong friendship futsal arena bat kum ka jing temu ka joki nge scam ling ba kani ka madan ru kan wara ka jing tadi ka jing iet ka jing long kawi khamtam kum ka jat ban riu kublai sibun kublai syajarngu ubrin kurkulang yangi baro naduk niko habangi sedang ya kani kamadan kam sendon kono ka jing be long ka jing yarap pisah nakiwe kadai be ka bangi suya sedang hi naladi ni pelut hi naladi ka jing lut ka jing sep barokot kat no ye ka jing lut ka long hang ni barokot namar ba ka jing long jong ka jakaem mangi hapsna ba dia ka surok ba dia ka e kala apoi kum tai approximately 65 approximately lak Jurusan lak ta ha kan ni ba phi sna kuno phi siam bat phi poi pakat ban snai kini madang tu phi nong lek kai ne kuno ne hot yala diru nadu matswa long ide ki ba sun tenat bahaban yele kai sakawai ka benta ka long bahabang isnai kani phi ngi habang ipet hagan nika imlang salang jungi ki kun samla jong kan nika ya dong ka than ka jungi long bun sin ki lapmit haki kiwi ki kam ki bakta ya ka kot ka khia ki bakta ya ka mde tengi ka kot ka khia ka joki ya ka imlang og ya ka imlang ka salang ru tengi la perkhat banong da ka bangisna ya kini ka madan long ha ka jaka bakin kin pelut ya ka por ha kiwi ki kam sniu kemut ki layo ka por ya ka bakin wan ban pelut por hang ni po ka madan bakin lekai kanang ba kin light na kini gijing sniu kin yo ro ya ka met ka phat ka bakoi ki bakhia ba kunta ter kini kemadan ka hab hasnong kai kasnong kani hajing sya kani kamadan haduk mentahi kani kajaka kalong ba kampat hab akon nuru kasnong gani ti kasudei hang ni sui ai keteng betang ka maulai lumping rup kampat kani ka area jong kani kajaka bro koi rong kampat don berkanu kanu kasnong kampat ya snong berkanu kasnong kan si hab yak cuma ni susim betang na kitrai jaka isim betang na kitrai jaka trai jaka di jat pingrup Bahaya kena jaka fisya. Ini sim tang nisuai pi nisuai Siu na fi hab. ni hap siu ni hap siu Kan masih senam ni. kabai wai ha ka system dakat mau bhasu hi eksak ya ka tor gen ba tang lagi bawan ni lekai hang ni tang kata hi lai na kata long hadu mentang impat don kono ru ni su amil tang nang taki long wan ni lekai Kan masih kenta fisya. si kenta kumbalong lem ki wei hi namar hadu mentahi FIFA certified kini ki futsal ground ni don artri lightly ha kani kawai ka don apo ding yong kabasna ra tu ka ju hi company mi kawu anta kawai halang kerding kabasna ka tu ka ju hi ka mi kawu company bat kani ka jungi hang ni temen sngi kemut bang yasim khatsan spa sigenta nang ta menmiet yasim arhaja namar sakalai ai Kalak pilek kumna pilek nak. kalai te hadu Perlok wah. Ta kono phi khmi unti bal asyik mereka jing pelut phi bakan mi. Ta ki kalak keti ba phine ba phinyo ya tega. Hoi, ha jing sisa lesi ila ban ong bangi ha bangi snai kini kamadan kam dadi e kata kalong ka ba ngi perkhat na kam ta kata ka jing metoi le kata ka business kawai ka banikong e kalong ba kadiki interest ka jongi yo ru ban penon kam ni ki weti ya kata ka jing mi lada kami na kami ru ngim skoi e kata ka banikong hi kadiki interest namar ngi sutenat bahaya ka sports te ka ditang kata jing sang ikwa hi ban sna na kamadan football tang ba kabun pelat ka jinglut mengin persang sudah kani ka barit te suki ndrai ya kata ka jingmi te ngim klembu kono ru benong bangin snai kani na ka benta bangin kamai pisan ai telada kami ru ngi sutenat pelat te ndrai ka ditang kata hi ka kadege interest ka jungi ka jing sutenat ka jungi Te ba pisnai gini pibut ikan yang FIFA nak mo. hot namar bangin snai kani kamdei bangin snahi mangi tingila su ai pat ha ka company kadang ka company mi kavu kabala itu da ka FIFA te ka snama ka Benai. kadai na po Kerala South India Kadu benai ka bompor hiban pendap biar kena ke projek. Saupusan sini Saupusan Nak sibet ni sini. hot dang men hobanai November ngidang sedang Saupusan sini Kalti ke surak nak ka genjarha ka bangkiu. hot Mana basna kena ka. tang ka surok tengi snahi ni suya menit si kat ka bangila ai malu malam tika kam jenjar ri ngina pakat suki ngin salak pan bah te mentangi dang pusna tong kuntui Tapi dia nak ke benta ba pindang penjalan sisu ya kena ke jing te jutang ni pi bat kita raja ka. hot
kadon ni ngila ya bu ang tu ka jing sha ka long ba ngi hapan renew pat man kalais nem kadon ka close ka bangila bu ang tu ka bala damangi ki basimwai ni dakwa ban sim ka bang ba ki try ki long ki bala kloi ban bandai nak kalian jumpi hato pin ya nyam skibor bahalo kumsha syak sarkar le se bahkan kener lang gijing rap mungkin ni ya kata te haduk mentang impat la bonong ini namar bang impat don kenu gaji temu kan ya mentah impat don kenu gaji temu kuno pin pelilat le bat bagi pat bakin itu bahaya kan ni kecaka bakilak benwan menyelek kale se berpelong turnamen kuno yo kuno kipat ba bakilak ben kmi lenti ba tang lagi bawan ni lekai hang ni tang kata hi lai na kata long haduk mentang impat don kenu ru ni so aku minti tang nang taki long wan ni lekai kan no simpelta dusim si kenta kombalong lem ki wehi namar haduk mentahi FIFA certified kini ki futsal ground ni don artri lightly kan ni kawai ka don apo dingyong kabasna ra tu ka juhi company mi kawu ang ta kawai halang kerding kabasna ka tu ka juhi ka mi kawu company bat kan ni ka jungi hang ni temen sngi kemut bang yasim khatsan spat si kenta nang ta menmiet yasim arhajar namar sakal light